dakpa penrem jor yaw tuli ram ronghang ubadeyu chief executive member ka Karbi Anglong Autonomous Council ubalakhen ni kinong shnong kamukro kum kinong wan sa bian uba lambor malngyang amele ban MDC ka nongkrem uloong bakani ka kdo ya ka jipni bor ka jingwan muslia biang ka Asam uloong bakadei ka jingkren labla khlem na tipsha yaki chaka ban nakaliang chongu hui uloong ba omdei bansha baka Asam kan wan temot sa nam ne te school hamukro nakabanta o forest guard ubalaset yap hi ha ka step arpuar terik unai wing arjar arpuar Kajingkren jong u CM jong ka Karbi Anglong Autonomous District Council u ronghang ka lalong siya ka bamla ban priang namar kapan isya ba mauru tip ai ya kamap tip ai ka drawing tip namar ba katkum kajing tip na sordar u ki nong panya sinong ante po mukro kila kadushay ba u kamukro kahap hapo kacala jongi kahap hapo kacala mikhalia but kamdon kakateng jong kamukro nadu bangipej banong ba kadai nakaway ni kisnong kabalong dispute re kamday hendray kadai kajingwan rung jubo jongki te ngapan ramjur ya uni CM jong ka District Council ba ula syukam klumar banong ba ya kibrio jungi ki ba syong hapo khando jungi bunong ba kide ki illegal settlers ki nong wan buhay sinong jubor ki bon syong hang tu nga ngam laban pedang ikata te ngapan ramjur ya jingkren jong CM jong ka Karbi Anglong Autonomous Council namar la syukren lapla bat ban ya kren ru ya kata jingwan bu ikita gi mot ban bu ya kata school kabangim num de ban aila dalele ruem hagaba namar ka de jaga jungi te komno jusha yuta non le mu ka bamon nalo ka yasyat hi magi yaw bre na jong mentapi yang banwan bu ban sa mot kan ma nom da jung to ba syasiat ban bu ki school ka ba ha kal nakaliang jong kalong ka bang imla ban priang dalele ruem today halo kata nga sngo banong ba kini kelas dang ban ya muslia biang menta kelas dang ban penibor biang menta nama kajing penibor kalong ba mangingi jempalat tehnari dang khame mangi kamot unum yanot hanban peniya ka borjki today halo kata shua bangin du shu ka chaka namar kini ki chaka ka ba ki kamanta kimut kilakwa ban penlong ru ya kawai ni ki chaka ka ba maki kila apkhmi ban yoklo ne ka banong bakani ru ka de ga dispute area handai kat kajing sha kamdei pindawan hapo galis jong ki areas of differences pinumlam bagamukro ka don hapo galis ten rede na magata na shupan jubor banong bakani ru ka de ga chaka ka ba hap ban ya pan bet ya upot usam ya ka bangim la ban priang da le ru em te de na magata na kaliang ka jonga nga banjur ba ka state government kadi long serious salo jong kani kabanta but ban nginya chakmat ye kay bang ide ban le ngim de ban sangap ngim de ban ong ba ngin hab ban ya panjam gi khnap jungi khandet te henrei la dang ngim pne hakani ka por lanupat namar phi nginya krenche kren ni kani ka subject la thaj na salia barba ka ye ja she ja kumni kham sange te de namar kata ban pankut ye kani lada ki arlyang mamla kimla ban pan be lada kami khalia baka Asam kimla ban pan be kajingkhang kadi sangkawai hangno begin len ngin haban le hapo judiciary kata kamot kadi sang ka Supreme Court kaban ai direction nagmanta kumno banyo ban pan be yakini jing kadrum katam kiba ngi mat mata kong so ban pan pau ye kajing panram ka bajur halo jong kajing wan thambor jong kini ki pulut Asam yaki bre jongi kiba TBA ki bre ka balului kiba be la kamryang ka jongki tenre ngiladu e yaki santli ki mensiam Bokordor yakaba la shu siat pathar de gini ki labni ki Assam police ni ki forest guard jonga Assam government te kane kalong ki bangim la ban priang yakaba ngilai brabor yakaju shkaju ye ja sheja ni pe gini ki jingja ki la dep gini ki snam ki la no ki po la no ya jingja ba ja langpi lai pata bro ma ni kwashu igni kajingja panja biang saisian tenrei hadin katukani por la jia biang katuka jingwan penwit jongki bor jongga district administration berkat pat ki pulit jongka Assam igni ki nongshong shlong hapo ki khap border kibde ki trai muluk trajka ki jongi hi te kanek la ya chia mitala bon tali ki snem
ya ka ba siapa ya khi ya la ba ngim kwa penbej no ya ki jing ki ba ya kan du hapling jong kini ki atali ki jala te kane ki ka ba long ka bang hab ban ya shim sha ya ka jing kit khali ka belong serious kini ka jing ja ya ka ba da kalong chulong komni ka mot kan ya ja te sakan no tali ki min sem brio ngidang i ba snam ju ki kan tu ya po madan kata ka de ko ka ba makwa pun sngo kan ka por te ka ba kham ton kam galong ba ngin hab ban wanra ya ka jing ya pen bet ka ba mardor ha ka ba ya de bat kino ki jing e te la da phikhen ya ki problems ki boundary dispute happening jong ka jala jungi bat ka jala Assam kay bala paushahi kilong ki ka block 1 block 2 ka ba kunram hadu kini ki singi ki ba menta empat siam lala ban lai te nagliang jonga ngasoban panram jur halo jong ka jing 1 siam ya jing em ki ba lului ba kodo ta ka ki pubidaki brio jonga government jonga Assam